Haganege Yukirish Bakuit, Tongin Duai Nagavinda Itan, Nong Sich, Baron Hapadenk Jinkshitom, Duairo Nagavinda Shabha Lasso, Baron Hapadenk Jinkshitom, Duai Nagavinda Teresia Lamare, But Trasilla Lamare Nagavinda Ki Ingasen Junki. Number Kandai Puar. Simba Kraumi, Hallelujah. I've been real but bring to me, Hallelujah. Rushak ben but can risa, Hallelujah. Shaki bring to Paskha, Toginang Van Ragajing Dumo Jangi Barro, Bona Kundu Buram Yangi, Shakabor Janga Paskha, Bangin Dubla Ban Long Kikun Gibatamai, Hala Bara Kijing Long Janga Jingim Jangi, Bangin Dubstan Tamai Badu Chris Balamipa. Ivan Rai Gibapang Gibashita, Bakum Juru, Baraki Himenki Para, Gibashimenta online, Haganegi Yukirish Bakui, Ginang Duai Nagavindagi Jing Dumo Jangi Barro. Bishimenda, Hakajing Ribale, Kumba Bishimenda Haimene, Duai, Baujisu, Unsnap Isneyapi. Hakerteng Upa, Barukun, Barumen Siem Bakuit. Amen. Kajinga e Jungu Trai Jungi Jesu Christ, but Kajingi Jungu Bale. Lem but Kajinga Sulok Jungamen Siem Bakuit, Kindon, Rankat but P. Barro. Tongin sange shipor ban panmap nagavinda baroki jing tuna jungi lese haka jingim jungi haba wad habangi puson halor ke jimmi padu kris kala bandon bun gi jing talot lese ngim ju shim kia hadu kata kata lese ngim ju pin ribale hadu kata kata halor ke jimmaya janga jimmi pa jungu kris lese ngim pat pin pa ya ke jingim men siem jungi hadu kata Leseng idang kam id ya ka pop, kadau jisu wanra ka kubor, ba ka pop ka bor jang ka pop, kala duno, bat ka bor jang ka jingkuid, kala seizo, tong indang kindiu ya ka jingim jangi, da ka bay ino ya ka jinglong jang ka pop baro. Jisu be it map yangi pen kuid yangi pangin dup lang ngay shisha halor ka jimmaya janga jimmi pat nga plap blay padong boro daw pi padong para pangan lepop shibun dagi jim parkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet dagi jingle palat janga dagi jingle palat janga dagi jingle palat bakrawe janga Namar kata ngakarpadi ka Maria bakuit, kabayaisa ka teisoti, yaki angel bat kiri kuit, bariapi ko himmen ko para, banduway na kabinda janga, hautray ublay jangi, ublay badan board baro ni sune yangi, badandala map iki pop jangi, unyalam yangi shaga jingim bam jukut. Amen. Try to ease it. Try to ease it. Try to ease it. Try to ease it. Oh, Christo ease it. Oh, Christo ease it. Oh, Christo ease it. Oh, Christo
to nginia duwai. Ngi duwai nagabinda gijing dumu shime jongi. Ngi duwai ru nagabinda ka Divine Mercy Healing Retreat nado arpo santari kabangi pelong. Hang ni baro ki bai kerteng ki badon ka jing tumu bania shimenda ka neg retreat inangai tia ki baro. Ni duwairo nagabinda baro ki ba pangi bashita. Koble me oba me pendroi barabor ya kabalang jame daki kon batimai to ai baki shakri jame kin Sngi ya ka sakrament kaba kilayok pidiang da ka jingait da utrai jangi Jesu Kristo kon jame uba imbat sensha rengkat badme haka jingelang kawai jang mensiem bakoit ublay junom la junom. Amen. Kajing puli na ki kamjong ki apostol. Haka Sngi Pentecost u Petrus u balayang lang bat ki khatwengut ula penjam la kasul. Bat ula kren haki korang ba Judea bat pi barok ki basyong ha Jerusalem. To pintip yakane batu syashkora ki ketinjonga. U Jisu na Nazaret u breu ya u bala kubur hapi da ublay da ki kamba ki jingpala bat ki dak kishin ki ba ublay ulale da u hapedeng jongpi kumba pi ya une ujisu ya u bala aiti no kat kum ka saindur bat ka jing thmul pa jong ublay pila saknar phana bat la pen yap da ki kti jong ki riboman Henry ublay ula pen mi pat ya u da ka ba ula pelat ya u na ki jing kum jong ka jing yap Namar kamla banlong ba unsha bat haka na ba udabin u ong sha phang jong u ngalayo iya utraya khmat jonga barabor na ba udon hakamon jonga bangam om sha pensir namar kata kadokno jonga kalakmen bat uthali jonga ula shat kemen putet kadok jonga kan seim haka jingkermen na ba men om ino ya kamen sim jonga haka nyamra lemni mensha yau bakhut jongmi unmat ya ka jing pot milapen I hanga ya ki lenti jong ka jing im bat men pendap yanga da ka jing kemen khmat jongmi ko para ngala ban kren shai kedar hapi shaphang udebin ukpat temen ba ulayap balatep ya u bat ka jing tep jong u kadon hangni bat ngi hadu mentameni Henry ba ulong unol thulupa bat ba utip ba ublay ulakular ha u daka basmai ba enkantiu ya uwe na ki khunjong u haka khet jong u ulayo ilpa bat lakren shaphang ka jingmi pat jong Chris ba omshamla ino ya u haka nyamra lemne kadok jong u kamat ya kejing puot ya unihi Jisu ublay ulapen mi pat bat ya katangi baro ngilong kisaki haba lakenteu ya u shakamon jong ublay bat haba ulayok pediang na ukpa ya kejing kular jong mensim bakui ula thek kerha ya kene kaba phiyoi bat kaba phiyot sneu kaktin jong utarai Sam Kadril, Van Ruspa Praputra. Ruspa Praputra.
utrai undon reng khat bat pim. Gabat Hiro. Ka jimpule na ka gospel ba kuit kat kumu Matthews. Gaburam Hamekatrai. Kikinte kilami kindrat na ka jingtep da ka jingting bat ka jing komen ka bakraw bat kilamare banyatu haki sinranjungu bat hakumi ujisu ula yashem batki bat ula ong kublay kila wan shajan bat kila bat yaki ke jatjungu bat kila mane yawu te ujisu ula ong haki worship ting kile bat yatu haki parajonga banleisha Galilia bat nangda kinsa yo i yanga kadba kidang iya leit hakami katto katningut na kinonga pira kila leit shaka nomba bat kila yatu haki lingdo ramba kat kabalajia kipat enda kila yakendu bat kitemmen kisan kila yasu buit kila ay tengka ya kita kisipai bat kila beta kumne to ong haki briyu kisinran jongu kila wan menmit bat kila tuno ya u kadba ngidang iyotia balada ulat untip yakane ngin sa pinngait yahu bat pimde ban kuslay eye kumta kila shim yakata kapisa bat kila le kumba la ay buit yaki bat yakane kakana la pinpriang hapadeng giju hadu minda kumne ka gospel jong utrai Tiaran Yamekris. ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ kadba ngidang don hakane ka ayong Paskha ngidang yusngo halorka jingjia jonga jimipat ujisu katkum ga jinglap jong katto kanongot ki briyu but lada ngi peit saudong jongi but lese hamta me hakini ki sngi jonga jimipa jongu Chris bun napdeng jongi ngileyo bun jait ki dur jongu jisu balami pat katkum ga jimmut jonki artist ke bala tau yakane kishna yakane ki poster but ngiru ngila pindon kam ban pa yaka kubor jonga jimmi patu Chris ngilai kuble yaki bayid ba toin jongi dakum gini ki dur don bun jait ki dur kum no jisu mi pat na ki bayap don ka dur jonga jingtep jongu jisu don ka dur jongu mau ba bahe bala pintulun don ka jingshai ba parnai saudong jongu jisu pat ngila ban yoy bun jait ki dur kumne henre kaya kaba ngila sautu napadeng kita kiba yang saki naga benda ka jimmi pat omdon wat uweru balayo i ya ka kelip mat kumno ujisu ulami pat haba ujisu ulami pat na ki bayap hakata ka kelip mat kalajia ayu kalong kumno kata ka jinglong jangka mariang saudong hatodon jumai hatodon ka jingshai omdon mano batip tang kato katnongut kitip hapadeng baro wadia ki apostol kimtip wadia kita ki kinde ki bala leisha ke jingtap kimtip kalajiayu kilayo i ya ke jingtap bala teli kilayo i ya mau bahe bala pintulon but kilayos ngoro na ujisu ubala mipat kilayo i ya ujisu ubala mipat henre kata ka kelip mat haba ujisu la mipat da ki baya omdon batip henre mano batip tang kini ki sipai ki bala apira
iya ka jing tep jong Jisu. Kilong shisha ki saki bakraw tam hapadeng baro ki apostol bat ki kinde ne Maria Magdalena halor ka jimmi pat Jisu. Henry hake jing sosi ngimpadon kata ka kubor. Kata ka kubor syapanga jimmi patu Jisu kala jiayu habau Jisu lami pat. Kalong kumno ya ka jinglong jong ka Maria hato ka baneng kala pli hakama tu Jisu baro kita ki benta ngimpatip namar kala burino kata ka jingcia baro da ka pisa kane kalong ka jing songsi Henry kato katno ngot ki rikui jong ka balang haka jing duwai jong ki u Jisu ula penbau haki kalajiayu hakapor baula mipat kawe karikuit kalong ka Catherine Emmerich bala kerku kalong kaba mystic kabalong kaba puson jiliu badu ublay usyait ay haka iyaka jingpao jongka beneng nakipo syakipor but haba kadang duway kalayo i Jisu hi ula penpau haka syapanga jinglong jongka jimmi pat jongu Jisu bada kalalong kaba pernai bad ki angel kila wan hiar haka por baka jingtep kala pli bad habaro saudong jongka ta ka jingtep kala don ka jingshai kaba pernai kaba kam kerpang bad ki sipai kila kinyu don buna pedeng jongki kila kelon hamadan don ru katokat nengut haka jingting kim marena ka jingtep bad kala don ka jing sur bas ngotan na jongka beneng ka jingruai bad baro kene ka jingjia kala pau syaka Catherine Emmerich balakerku kumjuru syaka Maria Valtora bakuid kalongro kabayo i haka jimpau Jisu yakine ki jingjia haka jingtep jongo Jisu bad kala don bar laingo don Bridget bakuid na Sweden makaro kalayo kane kaju ka jingyo ipau laingot kumpa laingot kabaka balang kampat pensisha Henry ngikein kane kalong ka jimpau shimet haki rikuid bad baro laingot kilayo i la janlong baro ki jimpau syapanga jimmi pa jongo Chris kilayo i yakane kaju baro ka jimpernai jong ka jingshai saudong Jisu kadau Jisu dang wan mi na ka jingtep baro saudong jongo kaladon ka jingshai ka pernai bad ka ba omla ban pe bad ka Catherine Emmerich balakerku kalayo i yakamet bamayan jongu Chris yakamet badon burom jongu Chris glorify the body of Christ but kane baro kalapau haki Henry kini baro kabalang kamla ban pidiang namar kilayo haka jingpau shimet Henry kaya kabala ban pidiang kalaburino kata kalong yaki jingyohi markomat jong kitaki sipai bala apira yaka jimbatai ba shaikadar kala burino daka pisa nagata mendagas ngingios ngo kine kinongapira kila lesha kiremba lindo but kila batai lord na dong shadong haki remba lindo bakala jia kumne ter kabang edang ap ngilayo iya ka jingshai ngilayo iya kel aki angel ki wan hiar kabakila wan hiar ya umau balatulun nakamat ka jingteb kalam kata mano mangi badu Jisu ulawan min na ka jingteb badu ngimla satyaban peit ya ka dur jongu namaro dap da ka burom uble bat ka jingshai ba parna bad habang yoya kene barong ila kelon donna pedeng jonging ila tiing bad kila late itu ya kirempa hoit u Jisu ulong uble shisha
bau Jesu ulang ublay siya ngila peniap iyawu bat ki rembalindo ki ong wadnum itu yano halor kane ka jingjia lada pilait itu halor kane ka jingjia ki bryukin ngeit kado minda namar kane ka jingle jongi nadu kapor bangi peniap iyawu bon ki bryukila ino jinge khau Jesu lada pilait itu kana halor kane ka jingjia kin ngeit bat kita kin wan pai bat bon ki bru kin bod ya Jesu bat baro ki juru kin ngeit to ngin ai pisaya pi wat num itu yano bad halor ka pisa ka jing shisha ba krautam halor ka jimmi pa jong Jesu Christ kala burino kane kalong ka jing sosi kaba ngia yo I yusngo haka gospel minta kasni lada kini ke sipai baro ki yang scam bat ki ang ngin pediang pesa napi henry ngin leit etu kana bat ki paid ba ya ke bangela yo I kanjin dela jia ayu haka parte kini ke sipai kinjin dela rong ki buryu ki bakam slur kam karau banya ki apostol henry namar ba ke la pediang pesa namar ba kila kongu ya ka pisa namar ba kila kongu ya ka jimba tai jongi ta ke bruyu kila setno hapo jongi ya ka jing shisha bad kila burino ya ka jing shisha jonga jimmi pat Jesu bad ka jingyo I baro ka ba kila yo I lada kinjindala batai yano kataru kanjindala rung haka gospel minta kadba ngi pule haka pormas bakoin ne kadba ngidang pule yaka gospel nginjendala pule daka jinglingo yaka bajia haka por jimmi patu Chris namar ba kila pedi ampisa kata ka jingjia kampat rung haka gospel namar ki apostol kim shimla yo I Maria Magdalena kam shimla yo I yakata ka bala jia tangi sipai kane kalonga jimma jonki buryo bakongo yaka pizza banburi yaka jingshisha ladang ilong ki kon bakongo yakieke baro jonkane ka parte kadon ka jimma yangi lesengin buri yaka jingshisha shapang oblay yakieke baro ka bangyo mada ka jingim jongi ngimde ban burishu ngide ban penbana ki buryo henre kai ka badang jia saudong jongi wat mindaru ki buryo ki set yaka jingshisha ki buri ya ka jingshisha shapang oblay namar ka pisa wat hadin ka jingyo madu Jesu don bon ki buri kim nutshu ban kren haloru Jesu ne penbriang ya ka jingidu Jesu namar ka pisa ka trekam borba hapadeng jongi bon sin ka jingshisha la tepno hapadeng ka pisa ka tengka bat ka jingsngo ba jonga parte bon ki buri kiduno ya ka jingido balay but kiduno ya ka jingshisha ha ka jingim nama ka parte saudong chongi tongin duwai ha ka negi yukirish bakoid bangin num penduno ya ka jingshisha ya ka bang yomad na ka jingim ha ka jingim jongi namar kano ka jingsngo ba jonga parte nginum long kum kiniki nonga pira ki bangait bi ya ka pisa badla setno ya ka jingshisha ba krautam kaba ka parte kade bentip ngiduai bau Jesu in karko yangi Jesu ba in karko kardo yangi pensle yangi penshai ya ka jimmo jimbarkat jongi bangin dupla banyang scam naga binda ka jingshisha bangin nom longki kon bala shayalam bakala dakano kano ka bor jong kane ka parte enyaro ya utrai Jesu Christ ko himen ko parato ngin play ka jinget ka jongi nganget how play upa badan bor baro unong tao ka beneng bat ka kindo but how Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men sim bakuit yau bala kana ka Maria teisoti ubala shale ben hapo upondius Pilatus la sanar pana yavu ulayap la tep yavu ulahya shakibaya
Haga sngi ka balai ula mi pat ne ki bayap ula kiu sha bening usong shakamon ublay upa badon bor baro nangda unwan pat ben bishari ki bayem bat ki bayap nganged hau mensiem bakuin haga balang katolik bakuin haga jingya silok ki rikuin haga jimap ki pop haga jimmi pat ka do haga jingim bam jikut amen. Lai spark trapue. Lai spark trapue. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia jonga ba jumpi kallong ka papriang hun hau blay upa ba don bor barra To try priang jing knya ki ti jong pi agam ta ka jing ro ro ka teng jong mu ka jing ta yang i ba ka balang ko ko jong mu ba ro ka wei. to snow sene ko try ngi karpat ban pediang ya ki jing tarwa jongi pai jame ba enda la pentemai ya ki haga jimpala ya ka kerteng jame bad haga baptisma kinla ban poi shaka jinkamen bam chikut da ukris utrai jongi Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat pi. to kentiu ya la ki donod I can ti ya ki shao tongin aingu ya utrai ublay jongim ka shao ho bat ka te. dashisha kalong kabashong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por beniro yame kokenrad henre kamdam hakene ka ayom paska ngiyaro pindon buram shushu yame naba yau kris ukun lambrot paska jongi lakinia namar mauken ulong ukun lambrot bashisha ubalakitno yaki pop ka perthe uba da ka bayap ula pindo ya ka jingiap jongi bada ka ba mipan ula penyo biang ya ka jingim jongi namar kata habala dapmia da ka jingkamen paska ka perthe baro ka wei karsa da ka jingero yame ki bor bening ru bat ki kinhon angel ki ruailang ya ka jingruai janga burom jame bat ki ya penbana kalem sange ko para tongin trang ya ka jing wan khia jong men siam bakuit halo jong e vei pai vei bangin dup long ki kun ge batumai jong ga jimmi pa jong u kris dashisha melong bakuit ko trai ka temme jong ka jing kuit barom
Namar katangi karpad yame to pen kuit pen kantang ya kini ki jing terwa jangi da kabapa ya umen sim jame kum ga jer halo janki bakin kalalong yangi kamet bakasnam jango trai jangi u Jesu Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ulapediang ya ka jingsha shitom ulashim ya upu bada ka baingu yame ulakdia yavu badula ai halage sendran u ong toshim batobam na kane pi barro na mar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benda jampi. Hakaju karukam endalalabam ulashim yakakuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halagi senran u ong tushim batudi nakane pi barro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutang batimai badbam chikut yakaben penmi naga benda jampi bad naga benda ki babun naga benda ka jimmap ikipop to le yakane bankan mau yangam Kosnam bakardor jango Kristo pen koid yangi. Pen koid ki men siem hadim pen koid. Pen koid pen kia yang ki bapang ki bashitam. Yada yangi nau bamen na ki klam. Kajimaya jongka jinget. Kata si bangi Namar kata ngi kiba penmenda ya ka jingia bad ka jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko trai ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki babit benyang hakama jamme bad ban shakri yame da ka bas ngeverit ngi karpad yame bangi ki bayo binda hakamet bad ka snam ukris ngilong ki bela penyateli kawe da omen siyem bakuid Token mau ko try ya kabalang jamme kabala priyang hasatala kaparte bad to penjana ya ka haka jingid rengkat bado Francis upaba kui jangi Wilbert Marvenu bishop jangi bad baro kilingdo bad kirinium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bad kinde ki bala yotia da ka bakrmen ya jimmi pat bad ya baro ki bala klat no haka jingis ne jamme top diang ya ki shaka jing shai ka kama jamme To isane yangi badong ikar pad yame barengkat bad kamaria teiso ti bakuit ka kami jango bale u Joshua bakudo kurim janga ki apostol bakuit u Francis disease bakuit bad baru ki rikuit ki bala pensoba yame pateng la pateng ngilong ki babit benyo bindalem haka jingim bam chikut bad bangini ro bad pindon buram yame da ukun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badkavu kallo hame ublay upa badon bor haka jingalong kaway jungmen siyem bakuit barro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen. Kohimmen ko para tongin duwai kumbau Jesu lahi kayangi nagabinda ka jing don kam bangin longi basaki ya ka jimmi patu Chris haman laki por klemburi klemti klem artatin ne hapo ka jing senshar jong kano ka bor jong ka parte ngilong gi bashur ngi duai na benta ka ne ka jing ai koppa jongim ba happening kalong ka bakui ka kerteng jamme kanwan ga hima jamme kalong ka mon jamme hakenda kumba happening toai ngi menta ka jimbam jongi ka bahala kasngi
Pada map ingi kerengkang jongi. Kumbangi rongi map yaga balai sniu yangi. Baduat ilam yangi syaga jimpan shoy. Henry tapelait yangi na kabasiniu. To pelait yangi ngi karpad kotrai na gajing siniu barro. Haga jing spoon jamme, toy jing suk jing sign hagis ngi jongi. Kanamba daga jing erap ka jing isne jamme. Ngi light bara bona ka pop, but ngi niyo jing eda na gajing jinjar barro. Kadba ngi dang ap kemelenti ya gajing karamen bakuin, but gajing wan pa jong nong penim jongi u Jesu Christ. Namar kahima jume kalong kahima kajume kabor kaburam jinom la jinom. Hakumi ukun lambro jongo blai. Hakumi bakit no ka pop jonga parte. Sukito ke bala kwar shaga jinka wai jongo ukun lambrot. O kanrat ngabong bashamho pamandru ko kayeng jona. Aday suam tamakati kamusim jona kasakiyahi. Kamet bargas nam jongo Christ kan ria shaga jingim bam jiko. Amen.
Sngo yame, ngero yame, bamelawan hapo ka donur kamen siyam jangi. Ko Jisu ngi karpad yame, bamen pendap shoin yaga donur jangi, daga bor janga jimmi pa jame, mangindup yo yaga jimmut kabaskem, ka jingrai kabaskem, ka jingkwa kabaskem, ban bud yame, ban yak skem, naga benda ka jing shisha. Karko kardo yangi barro, ki bapidyang yame haka communion min siyam. Kamda me kito baro kini himmen di para online abad kum juru yangi baro karku kardo yangi pen slay yangi pen dema yangi pen goy pen kia yangi mangi long ki kul ki bajal halor baro ke jing tolor janga jingim jangi pen slay te mai yangi ai bor yangi ko Jisu karku kardo yangi ko Jisu ai yalam lendi yangi ko Jisu hallelujah Jisu ngi ro yangi mane yame Jisu ai bor yangi Jisu Jisu ngidon kami me ko Jisu aga jingim jongi klamma me ko Jisu ngim don jingim klamma me ko Jisu ngin satalor klamma me ko Jisu ngin yap klamma me ko Jisu nginum poisha baning Jisu ai boring hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Indawai nagabinda kajimpen jempura nagajimpen shitam shipor kadang iduai kajing duai jubilee koppa ubaha bening to ai ba kajingait ba mela ai hangi haukun jame Jisu Kristu himmen jongi bad ba katlich ding janga jingit spoon kan khalang hakidonu jongi dau men siem bakuin kan kersiu biang hangi yaga jing kermen bala kerku naga benda ka jingwan janga hima jame to ai ba kajinga e jame kan pin kala dur yangi shaki nonglor lingka bamju shangtai ban bet yagi sumbai janga gospel to ai ba ki tu gi sumbai kan pin kala du na shapo yaga jait penriu badia ka perthe mariang baro kawai ha ka jinkame lindi batikana yaga beneng batimai bat ka perthe batimai haba enda yaki bojung ba men lavengno kaburom jame kan ting shine junam to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersiu biang hangi ke pilgrim janga jingkarmen yaga jingang nud yagi tia jingkan show habaning ai ba kata khaju ka jinga e kan pensa priang yaga jingkomen ba jingsuk janga nong sius pa jongi satala ka parthe shame ko blay jongi bala kerku junam khatlonga burom ba ka jingaro junam amen koppa jongi ubaha bening kalonga bakoi ka karteng jame kanwan ka hima jamme kalonga mon jamme hakindau kumbaha bening to ai yangi minda ka jimbam jangi ka bahala ka sngi padamap yangi grengkang jangi kumbangi rungi map iga belesniu yangi padwa delam yangi shaga jimban shoy henrei ta polite yangi na ka basniu amen kublei ko maria kabadap daga jinga e utrai don betpa lakar kuya panap te kinde balakar kuya usopo jompa Jisu ko Maria bakoi komi jongo play duai nagabinda jongi kinom pop minta abda kapor ka chingiap jongi amen kaburom haupa dau kun badamen siem bakuin kumpa kalalang ka pamining kong kumchu minta abda barabot junom la junom amen tong in ya duai to ai ba ka jinga e jong kanega sacrament Paskha kan sle hakidonu jongi ngikarpat kotrai ba yakitu kiba melabu hakalindi janga jimpenim bam chikut men penlong yaki kiba bit dor yaki jingai jame da ukris utrai jangim
Amen. Utrai undon rengkat berpim. Rengkat berpih. Blay badon bor baron karkuyepi. Uppa badukon badu mensim bakuit. Amen. Ya lesuk ban pen pana ka kubar babha jong utrai daga jingim ka jompi. Hallelujah, hallelujah. Iso yau play. Hallelujah, hallelujah. Novara sispa iwe. Sispa iwe. And your right try Jesus Christ.